ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka Sanjuk Kikhle Nong Sanshar Shnong Jong ka Mauran Keneng Community and Rural Development Block kala ai jingmut ya ka Sarkar Jilla bakade ban ai jingbet no ya ki khna red ban let shiki jaka money blay khamtam shiki shnong ki badan ha ki than nong kendong bad ha ki shnong ki baka khlam jingpang COVID-19 kala khoi Presiden Jong ka Sanjuk Kikhle Nong Sanshar Shnong Mauran Keneng CNRD Block uba Pitor Lawai habaya keren mat kilat pathai khubor ha ka sautrik ubnai nailor arajar arpuai ula kentu ka Sarkar Jilla bakade ban perkhat biang sasisen halor kanika rai namar kum bakalong menta ki nong shnong ki bayo ban lech shaki jaka mani blai ki dei tang ki bala khat pras nem shaneng hadu henry pusan snem karta bat ki bala deb ban yo ya ke inject tika Habide bakane ka jing ne kane ka kham COVID-19 namar ngi i ba kam don jing mutsu ya ka sarkar ban ong ba sange ban lek school lek tang kita ki ba lahe namar kane kala bu jing hat do kata kata ya ki khna school ki bedih no kendong kata di ka bo sarkar de busu namar hanong kendong ka online class kam trekam balik kam trekam kata ko long babu ni ki pai ba ki de ki buduk besuk ki bom kod bor ban tiet mobile namar ka mobile ka bakidon kadi ka bor jungka ka baret ka patrot tiladangin sen kita ki online class kamut tang ban download itu kinot snekine kita ro omla te ka egi jumur kamut sudut nang ka bakrau te kumulong mata hingi kerpat ek sokar bakan pelaj no ya kini ke school baro free ikna nadu ki nursery ki egi bakan lain school hadu kena kasten terter kumta kenang ba onla bagi kini kena school jingi kinum kendu cek kata kedai bang kerpat bat sakwai ru habide kini ngelai rairu ban pesngau sarkar habide bak kejing ailat no ya ki klung nadu ke baret bakin lek si mane naman i kani khai kadi ke bomdon jumut bat kamu malak ban pediang bat kadi ke rai ke bak klem simla perkhat ban ong ba lek jinseng tang kita ki balakhat kras nem sedang ke bak senam support kamlong te kani ke kita kelang singi ngong i bakam song lihap te ngi i kamdan hiru kata ke jingma ya ka khoi khia na tata kin lek si mane kamut ata kingat kil angat lupa ki lek sayo sahat de kingat kil angat lupa kimi nestai namor yo klung hingim la ban sat bi hieng tingi set hieng leu la ban stom la ban pang re u lek kai u lek nestai um la hi rengi i ba ban ong hi bakin sange no ban lek school sange si bane kane ke dikarai ke bobakla na kalian ka halibat man ni kwa ba kade ban weng no kane ban ailat ki kena oro bakin lek school ba si mane kata ketika cingkerpat baga jingutu na kalian singi mengilasimi kerai hakane ka cinglang konta na kalian singi kini lam stong hing ong pi kini ki kendon ki badai baga ko kya hi ni ai baga cintrelang bak sarkar ni ju pelong ki awareness program ni pelong ke jing pensai ke jing batai iki pai ba kata ki kam juga tika harangi pembor pat namar ka kam ka ko kya chung brio ko somok brio simet hi namar ni ngim don hok ban kli kata lada ubrio upang ngim la ta bon ong ba ngila bon ong ukhilik semar habum tre ite hab klik hil di semet ya kata di kuai kementah hari kani ke jing pensai ke jing prutu iki brio kai umdon hi snong ki bumle bor khai ki snong ki don ki onas program ni don ki asha ki rungieng ki prutu hari ngi ba kani ka bawan ra kani ka jing ko jing aitika hi kani de kani ki khubor ram saya bo fer ki bami ki bobun kani ru ka wan ra ka jing tieng ki jing ko yo ba ki bentau fer tengah thai ke ben prorong kani kam hi ke sarkar bakanang pensutu iki brio naga pos ka por banang percaya pustu iki hare bon penbor leben ai jek yu ba ngat trai kani le ke bumi hak no ko kia cuk brio de kam simet ni cuk bu hak ket kli ta naman ngimla ba i unu bopang ka no ka yeng ngimla bon ong ba mi hak da ka bor bagi rai hospital dom tre mu tan le yu ngila bon ong ban advice u le ta doktor le kum ta le kum ne hare dom tre mu mono bon ba kli ta cuk brio namar ha bu jai ai u kumut penno ingi o kini bu penyap ki barak bor pe ki pak anjak yang abang ni apne kum ta ta tengelong ke bamai ngi lu bangin su penbor ki brio ya ko ya